uba la lum lang ïa ngi ha kane ka miet kumba ngi ïa long mynta. I Reverend Chairman, nga da ai khublei kyrpang ïa phi ha kane ka janmiet na ka bynta jong kine ki kyntien kaba phi la pynpaw na ka bynta jong nga. Nga ai khublei ruh ïa ki pastor jong ngi kat kaba ki ïa lah ban ïa don hapoh jong kane ka janmiet. Ïa ki tymmen basan, la ka long na ka Balang, na ka Presbytery bad kumjuh na kiwei ruh ki Presbytery. Ïa ki rangbah balang jong ngi, ïa phi kum ki longkmie ki longkpa, ïa phi kum ki khun kynthei bad shynrang, ki basan bad ki barit kumjuh. Nga wanrah ha kane ka janmiet ïa ka jingkhublei Jubili ïa phi lang baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Kane ka long ka por kaba phylla. Bad nga ngeit skhem ba phi ruh kiba ïa don ha kane ka janmiet katne mynta, phi sngew ïahap ba kane ka por ka long kaba phylla, kaba U Blei u ai ha ngi ki briew, bad khamtam ha ka Balang Nongthliew. Kane ka dei ka sngi bad ka dei ka snem kaba wan mih paw tang shisien ha ka 100 snem. Bad kan ym wan shuh hi ruh, bad ngin ym ïoh shuh ruh ïa ka ha ka Balang Nongthliew haduh ban da wai ka pyrthei. Dei na kata ka daw ba kane ka snem ka dei ka snem kaba kyrpang haduh katta katta ïa ka Balang. Bad ka dei ka snem kaba kum ki dkhot jong ka Balang phin ïoh ban buh ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat ka jong phi ïa kaei kaba U Blei u la leh na ka bynta jong phi baroh. Ko ki dkhot jong ka Balang, nga ngeit skhem ba naduh ba ka Balang ka la pynbna ïa kane ka centenary, ym don shuh u dkhot lane ka dkhot jong ka Balang ba kin klet ïa ka. Ym don ba klet shuh iwei ruh. Ngi la ap khmih lynti bad phi la ap khmih lynti beit tang ïa kane ka sngi jong ka jingrakhe 100 snem. Bad nga kyrmen skhem ba ka dohnud jong phi ka la long beit tang da ka dohnud jong ka jingkmen suda. Naduh ki hep ki barit, haduh ki khun samla, haduh ki kmie ki kpa, ngi la pyrshang ban leh ïa kaei kaei kaba phylla ha kaba ïadei bad kane ka sngi. Bad nga ngeit skhem ba baroh kawei ka Balang phi la dap tang da ka jingkmen suda. Bad ka jingkylli ha kane ka miet kaba ngan buh ïa phi kum ki dkhot jong ka Balang, katno ngut na pdeng jong phi kum ki dkhot kiba la ïam bad kiba la kang na ka bynta kane ka sngi? Katno ngut na pdeng ki khun ka Balang kiba la ïam, kiba la kang, ba ki ïakynduh ïa kane ka sngi? Lada don na phi ki bym pat pynjaw ki ummat, dang don ïa phi sa shi kynta shuwa ba ngin khliap noh ïa ka 100 snem jong ka Balang. Kane ka sngi kaba phi ïoh kum ka Balang Nongthliew, ki dkhot jong ka baroh, to tip ba ka dei ka sngi jong ki ummat. Bad phi dei ban pynjaw ïa ka ummat jong phi. Lada phi la dep ban jaw, ka la biang ïa phi. Bad lada jia ba phim pat pynjaw, sa shi kynta ka dang don ka por ïa phi. Bad hato phi la ïaid kum ka balang 100 snem, katne u la kyrkhu ïa phi. Phin tyrkhong sa? Phi kwah ba ka khmat jong phi kan tyrkhong? 100 snem U Blei u la ïalam ïa phi. Kam la dei mo ba phin pynjaw ïa ki ummat na ki khmat jong phi, ban kynmaw ïa ka jingïalam ka jong U Blei ïa ki lynti kiba eh bad kiba khlaiñ? Hato haba ngi la ïoh 100 snem, ki kmie ki kpa tymmen jong ngi kiba la leit noh, ki la thung ïa kane ka balang, ngi la ïoh ban kheit ïa une u soh mynta. Kaba sah sa ïa ngi mynta, kaei kaba ngi ngin jam ïa ka por kaba dang sah? Ki kpa jong ngi ki la buh ïa une u soh uba thiang, kaei pat kaba ngi ngin buh ïa ki khun bad ïa ka pateng jong ngi ha ka 125 kaban dang wan? La ngi don ne em ka history kaba sngewtynnat na ka bynta ki khun kiba ïeit? Dei na kata ka daw, haba ngi phai ïa kaba la leit noh, ngi jaw ka ummat. Bad haba ngi phai ïa ki sngi kiba ngan ïaid, ngin jaw ki ummat jong ngi. Kano ka lynti kaba ngi ngi dei ban ïaid ba ngin pynlong ïa kane ka sakhi ka jong U Trai kaba jop ha ka sngi kaba khatduh? Ko ki para bangeit ba ïeit, katno kan pynlong ïa phi ba phin pyrkhat ïa lade ha kaba ïadei bad kane ka centenary, ka jubilee ka jong phi? Phi ju pyrkhat, ko ki dkhot jong ka Balang Nongthliew, katno phi la sngewnguh ïa U Blei ba u pynim ïa phi haduh kane ka sngi? Phi la sngewnguh kyrpang ïa kata? Ba U Blei u dang shah ba phin ring mynsiem haduh kane ka sngi. Tang ba U Blei u pynim ei ïa nga bad ïa phi ïa kane ka sngi, ka la dei ïa ngi ba ngin theh sha ka kam ka jong U Blei, ba ngin ïoh kat ïa kane ka jubilee ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Shibun ki kpa tymmen, ki kmie tymmen jong ngi, kiba la jaw sep, bad ki la jaw wat ka snam ruh ban pynim ïa la ka jong ka balang, kim ïoh ïa kane ka lad. Ki la leit noh. Ban nga ngeit, kin don ki longkmie, kin don ki longkpa, kin don ki samla ha ka Balang Nongthliew kiba la ïa pynkhreh na ka bynta kane ka jubilee. Hynrei kim la ap shuh ban ïa rakhe kum ma phi. Sngewnguh kyrpang ba U Blei u ri pynim ïa phi haduh kane ka sngi. Kaei, kaei kaba phi leh, kaei kaba phi pynlut, ka long na ka bynta ka burom ka jong U Blei. I pastor jong ngi ruh, nga lah ban ong i pastor jong ngi ruh, iba ïalam kat ïa kane ka jingïaseng ba kaba khraw jong ka balang, kaba wan shisien na ka 100 snem. Nga tharai pastor ruh in don da kawei ka jingsngew ha lade. Nga ïa lade kum u pastor nga la ïoh ban ïalam ïa kawei ka jingrakhe kaba heh jong ka balang 125 snem. Nga da don ka jingsngew ha lade. Ban da dei ki nongmyndai, ngan jin da la ong ïa i pastor ba u dei u pastor ba bha noh sep. Tang ba kata ka kyntien ka la sniew mynta. Kam dei bha shuh ka kyntien bha. Namar ngim ju pyndonkam shuh ïa ka. Nga lah ban ong u dei u pastor uba U Blei u la mang kyrpang ban pynsah ïa ka pateng ryngkat bad la ka jong ka balang. Bad ha kajuh ka por ruh, nga haba nga ïeng ha kane ka jaka, nga la dap da ka jingsngewnguh kaba kyrpang ïa U Blei bad ïa ka balang. Kat ha kaba im ka thup sah jingkynmaw jong ka balang Nongthliew, nga ruh ngan don bad phi hangta. Ka sngewbang na ka bynta jong nga ruh ba ngan don ryngkat bad phi kum ka balang Nongthliew. Ka nam ka burom ka ïaid ryngkat bad phi. Hynrei ka nam jong nga khyndiat kam da sngewbang than. Ka daw ka long ba bun bah ki para bangeit ha kylleng jong ka ri Khasi ki ju kdew khmat ïa nga. Ki ong kumne, ka nam kaba nga ïoh ka long kane. Shisien ba u la ïeng utei u pastor kaba mut ka jingkhawai ka la kut. La kut sha. Phi da heh katno katno ka jingïaseng, u la ïeng une la wai. Kyrmen skhem ba wat la ka long kumta, ai ba ka khubor kaba ngin ïoh ha kane ka janmiet kan long ka khubor kaba ai mynsiem ïa ki dkhot jong ka balang bad kumjuh ruh ïa ngi katba ngi ïa don nang kum ki sakhi kiba im ban ïa sakhi ïa U Khrist hangne ha ka pyrthei. Para bangeit ba ïeit, ka jingïaid lynti 100 snem kam dei ka jingïaid lynti kaba lyngkot ha ka pyrthei. 100 snem kam dei ka jingïaid lynti kaba lyngkot. Ngi ba dang ïaid tang kumne i rta ruh kham palat khyndiat ïa ka shiteng spah. La sngew ngiah hi hangne. Sngew kumba ka la slem ba. 100 snem lei lei ban ïaid lynti ha ka pyrthei ka long ka jingïaid kaba la jlan haduh katta katta. La palat ïa ka ar pateng bynriew ba ka balang hangne ha Nongthliew ka la sakhi ïa la u jong U Trai. Ko ki para bangeit ba ïeit, tang kawei ha ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh kumne, ka ong ba kan sa poi ka por ha ka pyrthei ba ka 100 snem ka dei ïa u khyllung. Sa ïa peit mo. Ha ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 65 ka dkhot kaba 20, u Isaïah u ong, ap khmih lynti ïa kata ka por kaban sa wan na phi. Ka 100 snem ka dei ka jong u khyllung. Ym dei jong u rangbah. Mynta te ka la jlan palat. Ha kata ka por, 100 snem, un dang dei u khyllung uba thum hapdeng ka siew. Kwah ïohi nga ïa kata ka por. Te phi phin ïa kwah ïohi ne em? U khyllung uba 100 snem, ka kmie kan dang thum ha khohsiew. Kan dang ïaraiñ ïa uto u khyllung ba 100 snem. Ani u khun bhabriew jong nga. Ka khun bhabriew jong nga. U patsha jong nga. Ka mahadei jong nga. La 100 snem. Ngi shu kwah ban ïohi ïa kata ka pyrthei. Lada uno uno u khlad ha ka 100 snem, ngi shim ba ka long ka jingtim. Kata ka dei ka jingong u Isaïah. Kaba mut khyllung te ba dang shu kha. 100 snem. Tip u ïa heh katno snem ha kata ka por. Shu buh 100 snem un dang ïa ryngkat dor dang shi taïew. Kaba mut un ïa ïap katno hajar snem uta u briew ha ka pyrthei. Tip katno hajar shuh. Katba un da ïa heh. Kata ka por kaba la ïathuh ha ka ktien ka jong U Blei. Ko ki para bangeit, kane ka dei 100 tylli ki snem. To tip ngi dei kiei ma ngi. Ngi dei kiei lada khlem U Blei. Ngin dei kiei. Mynnin i secretary i la phone ïa nga i ong ba ka jingdap snem kaba paka lei lei ka dei mynnin. Ka jingdap snem phin ïohi ha ka pyrthei lada khlem U Blei ka long kaei. Haba u Pharaoh u khawai dap snem ïa lade, la pynïap arngut ki briew ha ka sngi kha jong u. Nongshit kpu ha ka leh hok. Ha kata ka sngi ba rakhe dap snem, wah da u tyllai nangne. Phi ïohi em? Ha ka por ba dap snem u Herod, la khrai khlieh ïa u shakri jong U Blei, u Ïoannis Nongpynbaptis. Kata ka dei ka jingkhawai dap snem. Ko samla, pan katba pha mon, ngan ai ïa pha. Sngew shongshit phi ba la dap snem. Ym sngew shongshit. Happy birthday. Pan. Samla ha ka nang shap. Ong ka khynnah, ai ha nga ïa ka khlieh u Ïoannis. Wanrah ha ka tre. Ha ka tre ha wanrah. Nga tharai ym don kata ka birthday kaba kum kata. Katne ngi la ïa shong, u nongkhrai khlieh u leit sha patok, u khrai khlieh ïa u Ïoannis, u la wanrah ïa ka khlieh ha ka tre. Tang nangne. Hai tre. Pynïeng hangne bapli mahang kumne. Wan nangtei shane. Phi tharai ka dang don kaba kum kata ka jingngiew ha ka longbriew manbriew. Kano, kano ka jingrakhe kaba khlem U Blei kam long ei ei. Ban nga ngeit ki dkhot jong ka Balang Nongthliew ki la rakhe, ki la khot ïa U Blei ha kane ka jingrakhe. Ba kane ka jingrakhe kan long kaba jop. Ki ri jong ka pyrthei ki rakhe jubili. Shait shi shait. Kane ka snem kaba ngi ngi im, kane ka spah snem kaba ngi ngi im, ka dei ka jubili. Shu jubili shi jubili, jubili shi jubili. Nga mynshisngi dang jubili, mynta la jubili. Ha une ka taïew kawei jubili. Shu jubili shi jubili te. La ka long ïa ki balang, la ka long ka imlang ka sahlang, la ka long ki seng bhalang, la ka long ka sorkar, la ka long kino kino ha kane ka pyrthei. Jubili, jubili. Phi ïohi jingkylla? Ïohi ne em ka jingkylla? Ka Amerika ka rakhe 250 snem ka jubili jong ka. Kaei ka jingkylla? Mynta ka pyrthei ka ap khmih lynti, kaei kata ka jingrakhe jong ka? kaba kut u jingrakhe u bom uba 2000 kilo thum ïa ka Iran. Ha? Phi. Ngi kum ka balang, ngi don U Blei uban ïalam ïa ngi. Khlem U Blei ngi long zero ha kane ka pyrthei. Zero. I wan iwei i khynnah samla ha uwei u pastor, ym dei ha nga, ha uwei pat u pastor. I ong ka pastor, nga don uwei u samla uba nga mut ban ïathoh, phin ai jingmut kumno ïa nga. Ong u pastor, uta u samla jong phi u long kumno? Ong itai i kynthei, u la pass PhD. U pastor u thoh not. Ka ong biang, mynta i dei i nonghikai ha university, u ai biang not. U briew ba dang biang pastor ka rta, u bhabriew ruh, u bhabriew u ai u not ba kham heh. Shibun tylli ki not. Ha kaba khatduh ka ong, une u samla uba ngan ïathoh u dei u secretary jong ka jingïaseng samla. U pastor u ai shi marks. Ynda la pule itai iwei bad u not shi jakhruid long 1 million. Ong u pastor, khru ïoh u lap ba ïoh da kiwei pat. Namar une u samla jong pha u shong dor 1 million. Khlem U Blei ym long ei ei. Ym long ei ei. Dei na kata ka daw kane ka jingrakhe ngi hap ban phai ïa ki por ka jingïalam ka jong U Blei. Ko para bangeit jong ka Balang Nongthliew, puson ïa lade ha shuwa ba ka balang yn seng ha kane ka jaka, kumno ka long ka shnong Nongthliew? Kumno ka long? Ha shuwa ïa ka 100 snem. Ka shnong Nongthliew jong phi ka don halor harud jong u lum tharui, tang kata ka kyrteng Laroi. Dei. Ka mut aïu kata? Hynrei katne ka wanrah ïa ka burom hapoh jong kane ka shnong ka thaw. Ka gospel ka la wanrah ïa ka jingkylla ha ka longbriew manbriew kumne kumba ngi long mynta. 100 snem te phi kam dei kaba kai. Para bangeit ba ïeit, nga kwah ba ngan pynkynmaw ïa phi ha kita ki 100 snem kiba la leit noh, to tip kiei kiei kiba ki sdang ki kylla long ki nongmuna ha kiba kum kine ki sngi. Ha ka por jong ka Balang Nongthliew, ngam tip mynta sha Nongthliew ïa don katno sngi ha ka shi taïew. Nda kylli ïa phi katno sngi long shi taïew. Tip fail wan ne. Phin hap ban ong hynñiew. Ha ka por ba dang seng nyngkong ïa ka Balang Nongthliew, shi taïew long phra sngi. Phra sngi shi taïew. Bad ïa kata, lada phim ngeit ïa nga, leit kylli na ka ïew Shillong. Leit kylli na ka ïew Shillong kaba don ha Umthlong. Kan sa batai naduh kata ka por, phra sngi ha ka shi taïew. Ha kata ka por kaba la seng ïa ka Balang Nongthliew, to tip ba ki don 13 tylli ki bnai ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad ka don lei lei ka khep jong ka snem ba don 14 tylli ki bnai. Sngewbang lada phin pyrkhat ïa kaei kaba ki kpa tymmen jong ngi ki leh. Bad to kylli ruh ha ka por kaba wan ka gospel hapoh jong kane ka ri kaban saphriang shane sha Nongthliew. Kaei kaba ngi ki briew ngi im ha kata ka por. Nga haduh mynta nga la wad bniah bad nga la tohkit kat na kaba la ei ki riew tymmen, nga kylli ïa ka jaitbynriew la jong shuwa ba ka gospel kan wan shane. Haduh mynta ngam pat ïoh ïa ka jubab kaba biang. Shuwa ba ka gospel kan wan sha ka ri Khasi, u Khasi u ïatrei aïu? U ïatrei aïu u Khasi ïa kata ka por? Shuwa ba ka gospel kan wan, u Nongthliew u ïatrei aïu man ka sngi? Don bok ba ngin ïoh ïa ka jubab kaba dei. Lada phi ong u Rev Sohlah, u Sohlah u dang wan hadien ïa ka gospel. Ym pat don te phi ïa kata ka por. U ïarep aïu Nongthliew? Nai ong ïa ki kajor ba phi ïa pawnam, ïa ki dohne jong phi kiba ïa pawnam mynta. Nai ong ïa kito lei lei. Ngi ïarep aïu ha kata ka por? Lada phi ong ngi ïarep ïa u Sohlah, u Sohlah u dang wan. U Sohlah Khasi u wan shane, u Sohlah Garo u leit shatai. Ka gospel ka wanrah. Ngi ïatrei aïu ha kata ka por? Kaei ka riam ka beit kaba ngi ïariam ïabeit? Tharai kumne. Phi ngeit? Shuwa ka gospel? Em. Tang kawei kaba ki riew tymmen ki ong, shuwa ba kan wan ka gospel, ki Khasi jong ngi, u shynrang u boh da ka jaiñboh, i kynthei i shu sloiñ. Sloiñ, kaei tip kata? Katne ka gospel ka pynlong briew ïa nga bad ïa phi. Mynta ngi la ïa ka ryngkat bynriew bad kiwei ki bynriew ha ka sla jong ka pyrthei. Katno mynta ki briew na kiwei ki ri jong ka pyrthei ki wan ban peit ïa ka riam kaba don burom jong ka jaitbynriew jong ngi. Kumne dang shiphang iwei i longkmie i leit shatai sha ri phareng, ki phareng ki ïa shon dur bad ki ïa bud na ka bynta jong i, ka daw ka long ba ki itynnad ïa ka riam kaba kordor jong i. Ka gospel, ka gospel ka wan ha kane ka ri jong i. Ko ki para bangeit ba ïeit, naduh ka pule, naduh ka puthi, naduh kata ka jingnang, naduh kata ka jingstad, naduh kata ka thoh, naduh kata ka tar. Phi, ma ngi kiba wanrah ha kane ka ri. Naduh ka kot, naduh ka sla. Kane ka dei ka kot. Mynta ngi ïa ong, u Khasi jong ngi mynshuwa, ha shuwa jong ka gospel, um ong ïa kane ba ka dei ka kot. Ka kot, ka sla. Ka mut kane ka kot bad katai ka sla. Ïoh ïa bakla. Ka gospel ka wanrah haba ong ka kot kaba mut katei, haba ong ka sla kaba mut kathi. Kata ka dei ka jingthmu jong ka gospel. Kot kaba mut hangtei ha ka thong kaba hajrong, kaba mut ba ngi la kot hangtei. Bad ka sla kaba mut ba ngi dang don ha trai eh. Ha ka por ka gospel phin ïoh kot leh aïu shane phin ïoh ong da kata ka kot. Phi. Ka thoh ka tar, phi mut thoh shuwa sakat. Em. Gospel ka mut kumta. Phi la thoh la ïoh sei ei. Bad ka thoh, bad ka tar, nang thoh u kpa, nang tar ka kmie long. Ka gospel ka wanrah ha ngi. Ka daw ka long ba ha ka juk jong ka, ba la wanrah ïa ki dak thoh ha ka ri Khasi. Ym pat don wat tang u mawthoh ba ngi dei ban thoh. Ngi la hap ban shu tar ïa ki dak jong ngi. Hangno leit tar? Ha u shyiap. Trei da u shyiap, la ong nonghikai. To, tar ïa u a. Sa bat di dieng sa tar kein ïa u shyiap. Kato kein ka tar. Kane te ka dei ka thoh kein. Ba leh di khulom, ym don thliew em khulom. Ka tar te. Wek. Phi ïohi ka gospel ka wanrah ïa kita bad nga ngeit kum ka history jong ka Balang Nongthliew la wanrah ïa kaba kum kata ha ki 100 snem. U Blei u la kyrkhu eh ïa phi bad kaba nga kwah mynta ka miet ka long ba ngan phai sha kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei bad kata ka bynta ka long na ka kitab Deuteronomy. Peit, na ka lynnong kaba 29 bad na ka dkhot kaba 29. Ki kyntien kiba ong kumne. Kiei kiei kiba rieh ki dei ki jong U Trai, bad kiei kiei kiba paw ki dei ki jong ngi. Kata ka dei ka bynta. Kiei kiei kiba rieh ki dei ki jong U Trai, bad kiei kiei kiba paw ki dei ki jong ngi. Ki long ki kyntien kiba sngewtynnat haduh katta katta. Lada phi pyrkhat ïa ki. Baroh kiba rieh ki dei ki jong U Blei, hynrei baroh kiba paw ha kane ka pyrthei ki dei ki jong ngi. Ko ki dkhot jong ka Balang Nongthliew, phi la ïohi ne em ïa kata? Kiei kiei kiba rieh ki dei ki jong U Trai. U briew um dei ban balia ïa ka kam ka jong U Trai. Bad ngi ki briew ngi dei ka kam tang ïa kiei kiei kiba paw. Mynta ha ka pyrthei kaba ngi ngi im, ko ki dkhot jong ka balang, ïa kaba paw ruh ngim ïohi, ïa kaba rieh ruh ngi kwah ïoh. Phi. Kaba rieh ka dei ka jong U Blei, ngi kwah ban kurup ma ngi mynta. Ïa kaei pat kaba la pynpaw ngim kwah ban leh ïa ka. Balang Nongthliew, phi ïohi ne em ïa kaba paw kaba U Blei u la ai kyrpang ïa phi? Phi ïohi ne em ka dei ka jong phi kato? Bad wat kwah pan ïa kaei kaei kaba rieh kaba long ka jong U Blei. Peit ka juk jong ngi mynta. Thik thik ki ïakren ïa ka kam ka jong U Blei. Khlem salia shuh. Ko Trai, lano men wan? U Jisu u Khun jong U Blei u ong, ngam tip. Ngan wan lano ngam tip. Ngan shu ïathuh ïa phi ki briew tang ka dak. U briew mynta pat, 25 tarik un wan Jisu. Phi ïohi? Jan duh rakhe ka Balang Nongthliew. Namar uwei u nongïathuhlypa u la dep ïathuhlypa ba u Jisu un wan ha ka 25 tarik kaba la dep. Da wan shisha soit Balang Nongthliew. Kaei kaei kaba rieh ka dei ka jong U Trai. Hynrei mynta ki briew ha ka pyrthei ki la kam kynti wat ïa kaba rieh ka jong U Trai. Hynrei kim treh ban leh ïa kaba la pynpaw da U Trai hapdeng jong ki. Katno ngut ki lok ha ka pyrthei kiba la ïakam ba ki ïaid bad U Jisu man la ka sngi, ym dei ha ka mynsiem hynrei ha ka doh. Phi ju pyrkhat ïa kata? Bad U Jisu un ïaid man la ka sngi, la ïakhum na ka tyrpeng. Ïa leit dih sha noh shu um thlong ïa phi. Ha ka doh. Ym dei ha ka mynsiem. Kaei kane? Kaei kane ka pyrthei kaba ngi im? Ko ki para bangeit ba ïeit, ki jinghikai kiba khlah ki wan na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ba kin ïoh ban tuh ïa ka mynsiem ka jingïadei jong ngi bad la u jong U Trai, ba kin ïoh ban tuh noh ïa kane ka ktien kaba kordor kaba hikai ïa ngi, kiei kiei kiba rieh ki dei ki jong U Blei, bad tang kiba paw ki dei ki jong ngi. Kine kiba U Blei u la pynpaw ha ka jingim ka jong ngi. U Blei u la pyni ha ka jingim ka jong ngi. Ngi kwah mynta ïa kaba ngi dei ban tip wat ïa kaei kaba U Trai u la buhrieh na ngi. Ha kawei ka sngi un sa pynpaw. Ngi kum ki dkhot jong ka balang ngi dei ban peit ïa ki jingpynpaw ki jong U Blei ha ka 100 snem ka jingïaid lynti. Phi ïohi aïu? Ka balang Nongthliew 100 snem ka la ïaid lynti. Kam dei ka lynti kaba ïaid tang da kaba suk suda, hynrei ka lynti jong ki kpa tymmen kmie tymmen kaba ïaid da ka jingjaw ummat. Peit ïoh ba ngi ïohi mynta ïa kaei kaba ngim dei ban ïohi. Iwei i longkpa iba la khlad noh la kham slem, i longkpa jong ka balang, i ïathuh khana ïa nga, i ong ba ngi ha ka por kaba mynshuwa, ba dang lung ka balang, ba dang lung ka gospel hapoh jong kane ka jaka ka jong ngi, ngim ju ïoh ban ïathiah ban ïadem pura. Ka daw ka long ba ki para bangeit ki ju khot, la ka long shiteng miet ruh, la dap don ki jingjia kiba kyrpang ban khot ïa ki nongsharai, ïa ki longkmie, ïa ki longkpa jong ka balang. Kat haduh ba ym dei tang ïa ka pang ïa ka shitom. Jah ka balang ruh khot tymmen basan. Jah masi ruh khot tymmen basan. Ba kin ïa duwai lem. Phi kata. Ïalap khana i ong i don kawei ka longïing lei lei. Shi tymmen ki bym don khun, ha ka la ïa tymmen, uba bsa ïa ki dei tang sohphi. Sohphei kumba ong ma ngi. Tang uta uba bsa ja ïa ki. Man la ka snem ha ka soh bha. Ha kata ka snem la poi sha ki bnai kiba la dei ban syntiew ruh, um mih sla shuh. Mih sla shuh. Ka paw bu la ïap. Kpa ha ka tymmen la leit rah dei wait, u la leit shroh na trai ban peit u dang im ne u la ïap. La i duh jingkyrmen. Ynda ïap une te kpa ngin ïa bam dei ei. Khot ïa ki tymmen basan. Ki rangbah balang, ki longkmie longkpa, ba ïather ka duwai uta u sohphi te phi. Tang shi taïew u la mih ki sla bad ki syntiew. Phi lah ban mutdur. Ïa kata ka jingim kaba la leit noh jong ki kmie, jong ki kpa, jong ka balang. Kiei kiei kiba U Trai u la pynpaw ki dei ki jong ngi. Kiei kiei kiba u la buhrieh ki dei ki jong U Blei. Ha kawei ka sngi un sa pynpaw, ngim dei ban kyrkieh. Ki khun Israel, katto U Blei u la pynpaw ha ka jingïaid lynti jong ki ha ka ri khlaw, hynrei kim ïohi. Ko ki dkhot jong ka balang, ïoh ngi long kum ki khun Israel. Katto u la pynpaw naduh ba ki dang don ha ka ri Egypt haduh ban da sei na kata ka ri jong ka jinglong mraw. Balei kim ïohi? Katto ka khlam u la pynjia ha ka ri Egypt, phim ïohi. Jynreng ka ri Egypt shu trud beit kat shaba leit. Phim ïohi. Tang da ka jynreng bad met, bad met bad phad, tang ka jynreng bad khiew, ja bad khiew jyntah. Pyrkhat. Phim ïohi ïa ka jingleh jong U Blei. Katto ka jakoit ka la ïa jom ïa ki jingthiah, phim ïohi. Khlieh ïa u khiew ja ruh ka jakoit ka neng da ka jakoit suda. Ka ryngkoh ïa ki khmut ïa ki khmat u nongkhlieh. Phim ïohi ïa kata. Katto ka jingdum tliw jong ka ri Egypt, hato ngi ngim ïohi ïa kata ka jingdum? Kata kaba la pynpaw da U Blei ha ngi. Haba la pynmih noh na ri Egypt ban leit sha ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap, U Blei u la pynïeng ha ka lynti ïaid. Mynsngi da u lyoh, mynmiet da ka ding. Mynsngi da u lyoh shakhmat, khnang ba ki paidbah kin ym ïa bakla lynti. Mynmiet ka ïaid da ka ding na khmat, khnang ba kin ym bakla lynti ha ka por miet. Hynrei ki khun Israel kim shym ïohi ïa kaba la pynpaw. Kim shym ïohi. Ynda la poi, wat kat kata ba U Blei u la ïalam, ki dang kynroi ïa u nongïalam ynda ki poi ha ka duriaw basaw. Balei? Ym don jaka tep ïa ngi ha ri Egypt ba men wan ban pynlong jaka tep ha kane ka jaka? La thlieh arliang ïa ka duriaw basaw, ki ïaid kum ha ryngkew ruh, kim pat ïohi ïa ka kti ka jong U Blei. Ki dang kynroi ha ka ri khlaw, ha ka ri khlaw. Ko Moses, balei me wan ïalam ïa ngi shane? Men buh ïa ngi ïa ka jingeh. Mynta me ïohi ïa ngi, ngi don da ki million ngut hangne ha ka ri khlaw. Kam dei te phi kaba suk lada phin pyrkhat ban ïalam ïa ki khun jong ka Balang Nongthliew hapoh ïa ka 2000 ngut phi ïa don. Kam dei ka kam kaba suk. Ban ïalam ïa ki khun Israel ha ka ri khlaw da ki million ki don, kam dei ka kam kaba suk. 6 million, yn shu bsa bam beit da U Blei ha ka ri khlaw 40 snem. Ym pat ïohi ïa ka kti ka jong U Blei. Khlem trei 40 snem, shu bsa beit da U Blei. Katta ruh ym pat ïohi ïa ka jingkyrkhu jong u. Dang kynroi ïa u Moses, u nongïalam. Ong u Moses, pha ïa kynroi man la ka sngi, pham ïa biang ka bam ka dih. Ong ki paidbah, ka bam ka la duna. Kan sa poi ka por ba ngim ïoh bam shuh. U Blei da ka kti jong u, u la pynhap ïa ka manna. Baroh la hap lut tang jingbam suda. Ka manna Kumba nga la ong teng, nga la ïathuh teng, kane ka mana kam dei ka kyrteng jong ka jingbam. Ngi haduh mynta ngi ïa ong beit da ka mana ka dei ka jingbam ba la pynhap U Blei hapoh ka ri khlaw. Kam dei katu ka jingbam kaba kyrteng ka mana, hynrei ka kyrteng mana ka dei ka jingkylli kaba ki paidbah ki kylli ïa uta u jingbam, uei une lane kaei kane. Ha ka ktien jong ki ki ong mana. Mana! Kaba mut kaei kane. Haduh mynta ka neh sah kata. Ong u Moses, wat ïa khar, wat ïa khar, wat ïa buh lypa, U Blei un sap sa biang ïa phi lashai. Ym don bangeit. Dkhot Balang Nongthliew, ïoh ka don ka jingpasiaw. Ki tymmen, ki ïa kit la ki khoh, ki ïa rah la ki shang, ki ïa stor lypa ïa uta u jingbam ha ïing. U la pyut ha ki dara jong ki. Ki kynroi na kawei ka por sha kawei ka por. Kat haduh ba ki la wan ban kynroi, ko Moses. Ong Moses, pat biang ka bam. Pat biang ka bam, U Blei u la pynhap man ka sngi. Ong ki paidbah, ka bam ka la biang, jynta ym don pyrkhat. Phi shait ong kumta? Ka ja ka biang, jynta ym don. La nguid. Ym don nongkhynñiat, ka ja ka sah hangne. U Blei u la pynpaw biang, u la phah ïa ki ïar khlaw sha ki dara jong ki. Ïar khlaw ym tip shuh nangno ki wan, ki la her sha ka dara jong ki khun Israel. U don lei lei u ïar khlaw ba rakot, u la rung lypa u spon. Sa tang ban theh um beit. Katta ruh ym pat ïohi ïa ka kti ka jong U Blei. Kim shym ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, ïa kaei kaba u la pynpaw ha kane ka pyrthei. Pat ïohi. Hynrei ki kwah pynban ba kin leh, ba kin tip ïa kaei kaba U Blei u la buhrieh mynta shipor na khmat jong ngi kum ki briew. Ko ki para bangeit ba ïeit ha ka balang, bad ngi katba ngi ïadon ha kane ka por, kaei kaba ngi ngi ïohi? Ka jingïaid lynti jong ngi ka don ka khap kaba ngi ïaid ïa ka jingdum, ka don ka khap ba ngi ïaid ïa ka duriaw basaw, ka don ka khap ba ngi ïaid ïa ka lynti khlaw kaba thynrang. Hynrei U Blei u la bat ïa ki kti jong ka balang. U la wanrah mynta ka sngi, mynta ka snem, ïa ka jingshakri jong ka balang kaba 100 snem. Para bangeit, phi ïohi ne em ïa kaba kum kata? To kynmaw, ha kane ka jingïaid lynti, ha kane ka jingïaid lynti, ïoh ba kine ki bor jong ka pyrthei ki wan ban pynshoi ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Tiak, tang shu bakla u Moses na pdeng jong ki, ki la shna ïa u dur jong u khun masi. Phi ïohi ki khun Israel? To wanrah ïa ka jingainguh jong phi, kin khñium ha ka ri khlaw. Hynrei haba ki shna dur ïa ki khun masi, ki kynthei bad ki shynrang ki dkhat ïa ki ksiar jong ki. Dkhat nangne ïa ki jingdeng ksiar ban ai ha ki nongpynïaid ba kin shna ïa ka dur blei thaw jong u khun masi. Para bangeit ba ïeit ha ka balang, ïoh ba ngi diaw ba ka balang ka ong ïa ngi, to ïa ai kylluid sha ka kam ka jong U Blei. Ïoh ba ha kiwei pat ki bynta, ïoh ba ngi theh sha kine ki blei thaw jong kane ka pyrthei. Ka long kaei kaei kaba ngim lah ban sngewthuh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Uwei u rangbah uba dei pule duwai ha kawei ka sngi U Trai u la poi slem sha ïing mane. Ynda u la poi la dep pule duwai da uwei pat u rangbah. U la sngewsih eh haduh katta katta. I tymmen, ki tymmen basan, ynda la wai ka jingïaseng, ki la ïakynduh kyrpang ïa uta u rangbah. Ki ong, balei phi slem haduh katto katto? Balei phi slem haduh ba ngi la ap kum ka balang ïa phi u ban pule duwai, phi khlem lah shuh ban poi haduh ba ngin da ai noh da uwei u rangbah. Ong uta u baduh pule duwai, tymmen basan, ban pynwad khutia ïa U Blei kam dei kaba suk. Ban pynwad pisa khutia ïa U Blei kam dei kaba suk. Nga la leit rung man ka dukan kim don khutia. Dei na kata ka daw nga duh ban pule duwai. Ngi ïohi ne em ïa ka pap ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi? Ïaid da ka jingkmen, ïaid da ka jingkyrmen. Wat ngi im ha kane ka pyrthei kaba la ap sawdong tang da ka jingeh, sawdong da ka jingpynshoi, sawdong da ka jingstad, sawdong da ka spah. Ïaid da ka jingkyrmen kum ka balang. Ngi im ha kane ka pyrthei kaba thymmai mynta. Ki riewstad ha kane ka pyrthei ki la wad, ki la wad ïa kiba thymmai. Mynta ka UNO ka report ba shi klur tam ki scientist kiba khraw tam jong ka pyrthei man la ka sngi ki shong ha ka miej treikam jong ki ban wad ïa kiba thymmai. Dei na kata ka daw mih thymmai lut man la ka sngi hangne ha ka pyrthei. Kito kiba dei ïa ka jingpang man la ka sngi wad jingpang thymmai. Mynshuwa tang khih shoh shu ot ba ïong khlieh sangem, mynta ym tip kyrteng shuh. Ka jingpang, ki jingpang lyngba ki jingnang, ki jingstad ki jong u briew. Hynrei to tem ba U Blei u dang buhrieh ïa kiei kiei bad u briew um pat dei ban kwah ïa kata. Uwei, phi ïohi mynta ki briew ïa kaei kim jop mynta. Ha duriaw ruh ki jop ma ki, ha ryngkew ruh ki jop ma ki, ha suiñ ruh ki jop ma ki. Haduh ba u briew u la leit ban hiar shaduh sha u bnai. Sha u bnai shatei la leit hiar. To shipor lei la pynbna ba la die jaka ha u bnai. U don uwei u paralok jong nga na Calcutta u ong ïa nga, phim thied jaka sha u bnai. Ong katno ta ka jaka, ka tad phi, u ong. Ym tad te. Ong te me lah ban leit ïathoh shatei. Ka bai thied ta don me ka bai leit ïathoh ban. Kita ki dei ki por kiba ngi im. Uwei na pdeng ki lai ngut ha u snem 1965. Lai ngut ki radbah jong ka pyrthei ki dei ki briew kiba poi nyngkong ha u bnai. Bad phi lah ban mutdur, uwei na pdeng kita ki lai ngut u dei u tymmen basan jong ka balang Presbyterian ha Amerika. U tymmen basan jong ka balang Presbyterian ha ri Amerika. U dei uwei na ki lai ngut. Shuwa ba un leit sha u bnai, u la pan bor na ka balang, u ong, shah ïa nga ba ngan pule ar dkhot ha u bnai, bad shah ïa nga ba ngan bam ïa ka sakramen jong ka jingkhawai U Trai. U la ïoh sha. Mar ïa hiar na kato ka liengsuiñ kaba u ïaid, u la pule ar dkhot na ka ktien ka jong U Blei ha u bnai. Bad ynda u la dep, u la ïoh ruh ba un bam ïa ka sakramen jong ka jingkhawai U Trai. Te phi phin ïa ong kumno haba kumta? Phi hap ong em, ïaroh ïa U Blei. Ïaroh ïa U Blei. Kaba kum kata ka lad. Wat kut kein tang hangta. Wat kut tang hangta. Ngi im ha kaba kum kane ka pyrthei. Shibun bah kiei kiei ki ban jia ïa ka jingim ka jong ngi. Ka pyrthei shi tyllup ka la jied ïa hynñiew ngut ki briew ki ban leit sahduh sha uwei u met bneng. Hynñiew ngut. Kita kin ym wan phai shuh. La pynbiang lypa bad bam aïu ba kin ïa shong duh shato baroh hynñiew ngut. Kawei ka kompani kaba khraw tam ha ka pyrthei da ka jingïasnoh kti lang jong ka pyrthei baroh kawei. La jied ïa kita ki khun samla ba kin ïa sahduh shatei khlem wan phai shuh sha u Mars. Jied ïa kawei ka khynnah samla la New Zealand. Bad kata ka dei ka samla Khristan kaba ju ïashim bynta ha ki choir kum ma phi. La jied ïa ka, ka samla kaba la nang kaba la sat, ba kan leit ban sah noh sha kawei pat ka pyrthei khlem wan phai shuh sha kane ka pyrthei. Thlum khih ka komiti balang. Ka leit khih la ïoh tu ka komiti balang tang ba leit sah ka briew shata. Ha? Ong iwei rangbah balang, ngin leh kumno ha ka sngi leit kane ka khun? Ngin tied ba jia ïap ne kumno? Ka long kaei kaba eh than. Baroh khoit tu la ïa tim tu phi. Tied ba dei ïap ïa ka briew dang im ruh. Pynshai uto u rangbah balang. Tam tied ba jia kumno, ka la leit duh te shatei kam wan shuh te shane. Da pyrkhat bha ka la dei ban tied ba jia ïap. Ngi la dei ban pom noh na ka register balang. Phi. Ne ngin shu phah kyrteng balang shata sha kaba ka leit. Un recommend bad uei nangtei. Tar la jynjar. Ngi im ha ka pyrthei kaba kum kata. Kiei kiei kiba paw ki dei ki jong u briew. Kiei kiei kiba rieh ki dei ki jong U Blei. Ko ki khun jong ka balang. Ngi im ha kiba kum kine ki por, ha kiba kum kine ki ïa. Kaba nyngkong ïa ngi ka long ba ngin ïohi ïa ka kti kaba don bor ka jong U Blei ha kine ki 100 snem kiba u la pynpaw. Bad lyngba kine ki jingpynpaw ki jong u, ngin ïaid sha kata ka lynti kaba u la buh ïa ngi ba ngi dei ban ïaid. Tang kawei ka long ba ka balang kaba la 100 snem to tip ba u Soitan ruh u la kwah ïa kiba kum kine ki balang ba un ïoh ban bat ha ki kti jong u. Tip ïa kata. Bad ha kajuh ka por ruh ngin sngewthuh ba ngi ki Khristan kiba don hapoh jong kata ka balang ngin dei ki Khristan kiba la pynkhreh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. To kyntait ïa kiei kiei baroh ki bor kiba wan nabar kiba kwah ban tuh ïa ka burom ka jong U Blei. Im ba la ka jong ka balang ban long ka sakhi kaba khraw ha kane ka pyrthei. Kyrmen skhem ba phi kum ka balang phin ïa ïaid da ka jingkyrmen. Phin ïa ïaid da ka jingkyrmen ba ki dkhot jong ka balang kin poi sha ka jaka ba ki thmu. Ym kum ki khun Israel khyndiat kiba poi sha ka ri kaba tuid tang da ka dud bad ka ngap. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.